Te hashwa ba ngan shim ïa kane ka bynta ban pashat jingmut lem ha kane ka por, nga sngew ka ban ai khublei ïa ngi lang iwei pa iwei kiba peit, kiba ïohi bad kiba sngap ïa kane ka jingpashat jingmut jong nga ha kane ka por. Bad khamtam eh kum ka jaitbynriew, ngi sngew dei shisha ban ai ka jingkhublei bad ai ka burom, ka jingïaroh ïa u Rangbah Shnong jong ka Mawsynram, uba long u nongïalam uba rangbah, uba radbah, uba la ïalam bad la shim ïa ka sienjam ban ïalam ïa ka Executive Dorbar Shnong Mawsynram, bad kumjuh ruh ïa ka Executive Dorbar jong ka Mawsynram kaba la ïalam ïa u paidbah nongshong shnong jong ka Mawsynram, kaba long ka Dorbar Shnong Mawsynram, ban mih ryntih bad ban pyrshah ïa ka jingwan pyndonkam ki briew kiba nabar ïa ka jaka jngohkai pyrthei, ka jaka kaba U Blei u la kyrkhu itynnad hangne hapoh ka Ri Khasi, ban wan pynlong kum ka jaka mane blei ka jong ki. Ngi sngewthuh ba ka ri India ka dei ka secularism, ka ri India ka dei ka ri kaba ai ka jingmane blei laitluid, tang ba ka jingmane blei ka dei ha jaka mane blei, ym kaba phin kwah mane blei ha ki jaka ki bym dei ban mane blei, ha kaba phin kwah leit mane blei ha jaka jong kiwei, kaba kiwei ki pynlong ïa kata kum ka jaka jngohkai pyrthei, ka long kum kata ka jingkwah mane blei ha kamra shet ja jong kiwei lane ha kamra thiah jong kiwei. Te kane ka long kaba bakla haduh katta katta. Bad ngi kwah ba kane ka message ka dei ban poi shaduh ki bor kiba halor, la ki dei kita ki nongthaw aiñ, la ki dei kita ki nongbat aiñ, lane kita ki riew aiñ, ba kin ïohsngew ïa kane ka jingpynsngew jong ngi kum ki dkhot jong ka ri bad ka jaitbynriew, ba ki hap ban sngap ïa kane ka jingkyntu bad ka jingpynsngew ka jong ngi. Ba ka jylla Meghalaya, khamtam eh ka Ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, ngi dei ban sngewthuh ba kam dei government properties lane ka dei ka jingdon jingem jong ka sorkar. Ka khyndew ka shyiap hangne hapoh ka Ri Khasi, hangne hapoh ka jylla, ka dei ka private properties lane ka joint properties. Ka private properties kaba mut ka khyndew shimet jong u lane jong ka briew. Joint properties ngi sngewthuh hangne ba ka dei ka khyndew, lehse ngi lah ban ong ka dei khyndew jong ka kur, khyndew jong ka shnong, lane khyndew jong ka hima, lane ki raid, kita ki dei ki joint properties. Bad lada ki trai khyndew, lane ki trai hima, lane ki trai shnong, lane ki trai kur, kim sngewbit ïano ïano ruh ban ïuh kjat ha katu ka jaka, lane ban pynlong ki programs lane ki events kiba ma ki kim kwah ban pynlong hangto, hato ka don hok mo ïa kita ban pynlong ïa kata ka programs? Te namar kata ngi dei ban sngewthuh ba ka sorkar Meghalaya ka dei ban sngewthuh ruh ha kajuh ka por, ki district administration ki dei ban sngewthuh, ki bor jong ka aiñ ki dei ban sngewthuh ba ka ri u Hynñiewtrep jong ngi, namar ba kam dei ka government properties, ka dei ka private properties bad ka joint properties, ki hap ban burom. Bad khamtam eh ki hap ban burom ïa kata ka traditional authority jong ka jaitbynriew. Haba ki bor jong ka shnong, ki bor hima, kim sngewtynnat, kim kwah ban ailad, lane kim ai NOC, hato ka don hok bad ka shong hok mo ïa ki ba ki kwah ban wan jubor bad wan tur jubor? Te lada ki wan tur jubor bad ki leh jubor, ka mut ba ki kheiñ troiñ bad ki kheiñ poh ïa ngi, bad kim kheiñ snep hi ruh ïa ngi. Namar kata, hashwa ba ngin shah kheiñ troiñ, hashwa ba ngin shah kheiñ poh, hashwa ba ngin ym shah kheiñ snep ha ki kum ka jaitbynriew, hapoh ka jingïalam jong u Rangbah Shnong bad ka Dorbar Shnong Mawsynram, kum ka jaitbynriew ngi dei ban ai ka kti kamon ka kti kadiang. Ngi dei ban ïasnoh kti lang. Lada kum ka jaitbynriew ngi don mynta 15 lak ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, bad ngin mih ryntih ban ong, ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa ka Dorbar Shnong Mawsynram, nga tharai ki bor kiba nabar kin ym nud ban leh donbor. Wat ki bor kiba halor hangne hapoh ka jylla Meghalaya ruh kin ym nud ban rat da ka bor ïa kiba ngi long kita ki trai ri, trai muluk, kiba ngi long kum kita ki trai jong ka khyndew ka shyiap hangne hapoh ka jaitbynriew. Ngi hap ban peit nuksa ïa ka jingshlur, ka jingïatylli jong u paid napoh Nagaland, jong ki paid napoh Mizoram, kita ki jingbyrngem jong ki briew kiba nabar, kita ki jingbyrngem jong kiwei ki state. Ka treikam aïu ïa ki, namar ba ki don ka jingïatylli bad ki don ka jingshlur. Namar kata, ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi ka dei ka right time ïa ngi ba ngin pyni ïa kata ka jingïatylli ka jong ngi, ïa ka jinglong kawei ka jong ngi, ba ngim dei ban ailad ba ki briew kiba nabar ban wan kheiñ daw thala ïa ka hok long trai jong ngi kum ki trai ri trai muluk.